Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium ka Dukan ki Tiar Kilan Met ka Babhatam Hakador ka Babit. Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health checkup ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Ka Meghalaya People's United Front Nartiang Circle ha ka santrik unai leber arajar arpuway kala ajing erap da ka song pisa sya ka way ka long ying ka balado no yala ka ying ka sem ka bala sya bamdo ha ki thilit ding barhem ka bala jia ha ka artarik unai leber arajar arpuway ha ka shinong nartiang ha ka ni ka jinglaj ajing erap pisa lalam khamat da u General Secretary ka MPUF Nartiang Circle u Chalbastar Miria u balongru u Education Secretary jong ke MPUF Central Governing Body haringkat ka jingidan lang jong u President ke Nartiang Circle u Riboksna u Vice President u Sati Maskut bat ki katto kat ningut ki dikhot jong ke seng Kau